Ka seng ki nongñiah kali tourist kaba la tip da ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, ha ka 29 tarik Naiwieng ki la leit ban ïakynduh ïa u Minister ba dei khmih ïa ka kam jngohkai pyrthei u Bah Paul Lyngdoh ban buh ka jingkyrpad ban shna da ka policy kaba kyrpang ha kaba ïadei bad ka jingïoh lad ki kali Assam ban rung sha ka jylla Meghalaya ban ïalam ïa ki nongjngohkai pyrthei sha kylleng ki jaka jong ka jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u President jong ka seng, u Bah Ricaldinus Dohling, u la ong ba ka jingwan jong ki kum ki driver ba kamai tourist ka dei ka jingjyllei palat ki kali Assam kiba ïoh ban rung laitlan sha ki jaka jngohkai pyrthei kum sha Dawki, Sohra bad kiwei kiwei ki jaka. Na ka liang jong ki, ki la kyntu ruh lyngba u Myntri ba donkam ban bniah khnang ban ailad ïa ki samla jong ki khun ka bri u Hynñiewtrep, khamtam ha ka por mynta ka jingkyrduh kam kyrduh jam, namar ka jingdon kitei ki kali ki wan knieh noh ïa ka kamai kajih jong ki samla. Shuh shuh u la ong ruh ba lada ki kali ki duna na ka bynta ki nongwan jngohkai pyrthei, ki lah ruh ban shim lyngba ki local taxi. U la ong ruh haba bha ka kamai kajih, wat ki trai kali ruh ki lah ban buh kali kham bun, namar ki lah ruh ban ïoh lad ban shim lyngba ka ram haba bha ka kamai. Te ngi la ïakynduh ïa i Minister Tourism ha kaba ïadei na bynta kane ka issue ba thymmai kaba ngi la jied mynne na ka general meeting. Kawei ka long ba ngi kwah ban kyrpad ïa i ba in khang noh ïa kine ki kali Assam kiba wan ha kane ka jylla jong ngi, kiba kin leit shapoh ki jaka jngohkai jong ka jylla jong ngi. Kaba thok ngi ai nuksa kum ka Sohra, kumjuh ruh ïa kita ki Dawki ter ter kumta. Bad kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba kyrpad i Minister ba un leh noh ka policy kaei ban buh na bynta kine kiwei kiwei ki kali ba wan na bar ka jylla jong ngi. Te ha kajuh ka por ngi la ong ïa i ba ka don ka jingshah pyndik ruh ha kane ka bynta hapoh passenger na bynta ki para driver jong ngi kiba ïa kamai lang hangtei. Te kaei ka bynta kaba nga kwah ïa i ba ngi la dep ong mynta, ngi ong ba in sngewbha ban ong lem noh ïa ka traffic hangtei ban kham ai por noh na ka 8 baje ai noh kein kumba 10 baje lane buh lem ka jaka na bynta ki para Khasi jong ngi kiba kamai hangtei passenger ban leit kamai Guwahati. Te kane ka issue kaba thymmai mynta ngan ong ïa phi hangne hapoh ka media jong phi kiba phi la wan. Nga ong ba kane ka issue kaba ngi thaw thymmai mynta ka dei ba ngi khot lang ïa baroh khoit, kynthup ïa ki local taxi, ki sumo kiba kamai Nongpoh, Umsning, ba ai nuksa, bad baroh kiba ki kali kamai kiba don hangne ka Shillong lane ka jylla Meghalaya jong ngi, ngi khot ba kin ïa don ryngkat bad ngi. Ngim shym ong ba ngi dei ngin thaw tang kawei ka session, ba ngin ïa trei tang kawei ka session, hynrei ngi kwah ba ki ruh kin wan ryngkat bad ngi, ban ïa don ryngkat, ban ïa trei ryngkat ha kane ka issue thymmai kaba ngi jied. Te ha kata ka bynta ngi ong ïa i ba i la ong ïa nga ban ai shuh ka jingthoh, tang kata hi nga kwah ban ai shuh ka jingthoh na bynta ka jingshah pyndik jong ngi hangtei hapoh passenger, na bynta ki driver tourist jong ngi. Ngim ong ba ngim shah ba ki kin wan noh hapoh Shillong. Hynrei ngi shah ïa ki kat ki lah ban wan ha Nongthymmai, ki lah ban wan ha passenger, ki lah ban leit haduh hapoh NEIGRIHMS ruh, ki lah ban leit kine ki kali Assam ba wan buh briew nangtei. Hynrei ngi shu ong ïa ki ba ngi shu kyrpad ïa i Minister jong ngi ba ong ba in shu thaw noh ka policy, ym shah shuh ba kin leit sha ïalam kai da ma ki kein ïa ki tourist kiba wan kai shane, kin ïalam kai kum Sohra, kum Nuksa lane Dawki kumta ter ter kein. Tang kata hi. Hato phi ïa don em, ka sngewthuh ba ki ong ka duna kata ka jingdon jong ki kali? Te halor kata nga ïa phi mynta ka sorkar ka la pyni ki scheme kiba bun jait ha kaba ki ai ki Innova, ki ai kine kitai kine kitai kali kiba ngi lah ban shim scheme wat zero down payment ka la pyni government. Te mynta nga ong ïa phi, lada ki wan la ong phi na mynta kata ba ong phi ba ngim lah ban pyndap ïa ki kali, lada ka kamai ka wan, wat ma nga shimet ruh nga lah ban thied 10 tylli ki kali, nga lah ban shim ruh. Marwei marwei shimet ki member kiba don hangne kiba kamai tourist, ngi lah ban shim mar 10 10 tylli kali. Bad na mynta kita ki jingkren jong phi, ki jingkylli jong phi ngan ong, haba ki wan shane shapoh ka jylla jong ngi, kumba ngi shah, ngi lah ju leit kai teng sha ki scheme kine kitai, haba ngi long ki briew ba long luxury, lehse ki wan hapoh ka jylla jong ngi, kaei ka bynta ka long ba lada ki hap ban shong ka local taxi ruh ki hap ban shong haba ki kwah ban rung sha ka jaka kaba ki kwah leit jngohkai ma ki. Halor kata pat nga ong ïa phi, ka ISBT ka long ba ngi la mention ha ka memorandum ba ngi ïoh minister, ka long ba ngi ong ba ngi shu ai jingmut ISBT. Bad ha kajuh ka por ngi la mention ba nangtei napoh Assam ki wan ki bus, local bus kiba bun, wat ha shisha jait ki 60, 70 tylli. Kane ruh ka jingthoh kaba ngi ai sha i minister ka long ba in pynduna ïa ka block, lada phi long kaba lah phi shna ïa ka aiñ kaba kin rung hapoh ISBT tang ki bus. Te i la ong i Minister mynta ruh ngi la ïa kren mynta kine ki sngi ki taïew bnai ba dep, kumno ngam tip kano ka tarik ba i la ïa kren ruh, i ong ba ka la don ka jaka ba tyrwa ïa ngi ban buh noh ïa kine ki kali kiba wan nabar kine kita ka jaka. Te kaei ka jingkular kaba phi ïoh ne Bah Paul pat halor kine ki jingdawa, i ong leh kumno? I ong ïa kata hi ngin khot kata ka Ambani kaba pynïaid nangtei, sorry, Adani kaba pynïaid ka airport hapoh Guwahati hangtei. I ong ïa ngi ai noh da ka jingthoh na bynta ka jingshah pynbit hangtei hapoh Persija, hangtei ki Khasi jong ngi, ki taxi tourist jong ngi baroh ki kut lang. Bad ïa kata ka jaka kaba ngi mention ba in ai ki, i ong thoh, ngi jingthoh tyrwa ta.